Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Sngeu si kinong mukro bombiang jakasa ki pulit pahara ki pajba nong song snong ka snong mukro ka bahap hapo ka West Janji Hills kila dawa naka sorkar jela ban penbit penbiang ya ka jakasa jong ki pulit ki ba apahara hapo kane ka snong la ban kedau baka sorkar jela dang shen kala penkha ya ka outpost kaba don hamukro bat yakni ka outpost lapej daki hinreungut ki pulit ka Meghalaya kiba ap bat pahara hakne ka jaka layu iru ba yakne ka outpost layu tab daki tin bat lakerpat daki tarpar bat kane ka bu jing e bha yaki pulit khamta menta bala jan sedang sakaluyur layatu bakane ka jing bombiang ka jaka pahara lane ka outpost ka bu jing e yaki pulit khamtam menta bala jande ka porslap badjur kal air namar ki pulit ki haban suti hamadan bat lada jur slap ka umru ka yat lingba ka jaka bakitie nakaliang ki pulit ki ba apahara kila kerpat ya ka sorkar bakin le bat sinak hamba ya ka jakasa outpost jongki khrang ba kane ka jakasa kan ai jing singan bat ban yada yaki na uslap leer bat prie hakine ki sngi banwan habai kren bat u asistan rangba sinong ka sinong mukro uba miches maskut ulap penpau baki pajba ki kemen baki don ki pulit ka jela ki ba apahara hasnong namar kane ka ajing singan yaki nre ki dap da ka jing sngosi ban yoi baka jaka sa lane outpost jong ki pulit ka long ka baduna nadong shadong uba miches ula ong baka jing don ki pulit ha mukro ka wanra biang ya ka jing sngo singan bat ki pajba khamtam ki nong repru kila kham singan pan lech chaki jakarep neki lingkha khamta menta bakala dei kapor ban khet ban di marep kum usunsa ka jingdon ki pulit ka Meghalaya ha mukro ka ajing singan yangi ki nongsong snong henre ngi sngo sun e baka jakasa lane outpost jongki pulit kamlong ka biang lane ka singan yaki bad dei namar kane nakaliang ka snong ngi kerpat yaka sorkar ban penbit penbiang yaka jakasa jongkine ki pulit ki ba pahara hakne ka outpost laong uba miches laban kedau hadu sangut ki riu pajba na mukro Meghalaya bat way forest guard ka jela asam kila du ya laka mensim haka jingjie kebala jie haka arpa artarik unai wing ar hajar arpu ar